nga ai khuble ya phi ki parlok bat ki parajor ki baju Christian bat ki baju sngau tenat ban sngap ya ki khubor sport ha kane ka channel nga kerpat ru ya ki to ki parlok ki badang thumai ba phin share like bat subscribe press ru yo to ubel khnang ba phinang yo ya ki khubor sport ki ba man la ka sngi u jor ka Barcelona ya ka UEFA halor ka jing bom so khun ha ka jing le kai persya ya ka Atletico Madrid kumba phitip ba ha ka UEFA Champion League ha ka quarter final ka jing le kai ha padang ka Barcelona persya ya ka Atletico Madrid bat ha ka le ka jing le kai ka Atletico Madrid kala yo ban khur ya ka nam job da ka ba pinlim no ya ka Barcelona da argul lanot bat ya kini ki gol la yo ban thep da u Julian Alvarez ha ka minit ke ba sau pesan badru u sorlot ha ka minit ke ba nyau pau halor kene ga jile kai u coach jangka klub Barcelona u lapen pau ya ka jing bom sluhun jung u halor ka jing yo pediang jong u defender jangka klub Barcelona ya ka red card u Hansi Flick halor kene ga jile kai u lapen pau ba ka jing peniat jong u referee kalong ka balano siliang ya ka jing yo pediang u ko bersih ya ka red card kane kala penjot namar ba uko bersih umpat dayhok ban yok pediang ya ke red card u Hansi Flick ulah keren ru baka jelekai klaim u Rafinha kajing kermen ban job tang san pau persen Henry lada u Rafinha u yo balekai kendai pau persen kajing kermen ngiyo ha kajing job saya komen hato pisau dai na em ya kajing keren jong une u coach ka klub Barcelona de berlok tangkat nengin saya syem pada next video kublai shibut.